Ka Health Ministry ha Gaza kala itu ba kumpasan spa ngutam ki beriu kala yap ei kan thupro ya ki kelung kena ha ga jingsha penthai bom ha ga wei hospital ka All Ahli Arab Hospital ha Gaza Strip laong ka bakat kum na ka kubor Al Jazeera menta ka step bar ka deiru ka jingyap ka bakhambun bah ki bayap na preng ki jingsha phanyap ha ga jingsha penthai lagi bom ha ga jingele ha preng ka Israel bar kilano Hamas Shushu nakaliang ka Health Ministry ha Gaza kalaong baganai ka jingthai bom ka dei na ka jingthar bom ka Israel na jrong sun sya kini ki benta kat baka Israel pat ka balakan ta ia kane bat ong baga de jing bakla banter da kileno Islamic Jihad ka Palestine kat baka Palestine Islamic Jihad PIJ ka ganta ia kane jing syak no ha ka Israel nakaliang Health Minister ka Palestine ko balapan remjur halor kane jing thar bom ia ka hospital par ong baga ne kane jing peniap ka pasar khai bha Hagawi pat ka kubo na ka AFP News Agency kala itu pada kispa ngot kinong Palestine kalami Aramala banyaki persya pat penramjur halor kane ka jingkeno ka jongki baka Israel kala penhap daki bom rusuny ia kane ka hospital hadu bala penyap daki spa ngot kibreu pentubru yaki kena ha kane ka hospital ka deiru ka badan hapo ka jaka bala sensyar daki leno Hamas kinong yaki persya ki bala yalum lang si jaka pat pertasla ia ki jing penram halor ka jingle ka Israel Susuk ki paiba klami iru ki jingya ki persya ha Jordan halor kane ka jingjia hajan ka Israel Embassy hanong ba aman henen ka singi kan utri urisau arja apply kini kinong ya ki persya ki la penmi iru ki jingya kelumar bat ki pulit daga bakila kawang mau ya ka Israel Embassy bat kila kawang ru ya ki pulit hadu ba ki pulit ki haban siat dagi tirgas ban penprai kini kinong ya ki persya na kane ka jaka kane ka jingsha thar bom ya kane ka hospital bala kena dagi babon baga dei bet ka jing thar bom na jrong sun da ki sipai ka Israel gilami sibun ki jing penram na kinong ilam jong kiri ba per kumju na ki pai ba om tang na po kari Palestine hande keleng kiri baga ne ka dei ka jing penya breu ka badat smuk nang bat ka basir khai hadu kata kata